जंतर मंतर पर जो कुछ भी हुआ देश और दुनिया ने देखा है। मुझे तो गालियां दी गई, मेरी स्वर्गीय माता को भी गालियां दी गई। Hakajinya ki kajing syatngan ke jantar mentar ha Delhi ki don ki samla pule ki bala krenben ya u PM Narendra Modi dagentin ki ba jekhlia kumta sngap ayu PM jongi u Narendra Modi ula ong halor kine baro kumta chwa bengine kran ya ki mat ki bekong santam jong kene video mentas ngi ngakar pa juri pi baro alat pi wana kesin ke benengkong sha kene ke channel sngo bah subscribe ya kene ke channel bad like ya kene ke video share ya kene ke video komen ya ke jingra jong pi hapo kene ke video bad naik let ban like ya kene ke video kawai ke like jong pi ka aiman sim shibun nyange kumta tongin ya tu pi ayu PM Narendra Modi ula ong ya kene ki samla pule ki bala kren ben ya u bar ya ka kemi ke bala khlat Jong PM Narendra Modi ula ong ba ke kabala jia ha ka jinya ki jing shat ngan jong ka jenter menter kaparte baro ka we kalyo i ba don katokan ngot ki khna pule ki bale bam sutniu ki bala pendon kam ya ke jingkren ben ki ba jeklia ki bam ya hapsetia bad ka imlang salang UPM Narendra Modi ula ong ba tang Bangladesh krenben hanrei ka kami jonga kabala khlat noru kala sha krenben ha kane ka jinya khi sha thangan ka jantar mantar hagi samla pule UPM Narendra Modi lese ula sngau si shibun halor kane hanrei wala kataru u Narendra Modi ula kran chphang banwanra ya gine ki khna ki bala krenben ya u ha kalenti kabadei UPM Narendra Modi ula ong kine ki khun kenthe khun shinrang ki ba kren kentho ki ba kren benjanga haganya ki ka jantar mantar kumno kin la ban kren ben hadu katne yanga bar ya kami ka jonga ka bala khlat hanre kapor ka dangdon ban pen i yaki yakalenti ka bade wala de ki kren kentho ki kren ben yanga ngams ngau e yakata Narendra Modi ula ong ba kine gede ki khna ki bala sha yalam bakla bat kede ka kamram jongi ban pan i ki yak lenti ka bede shikmat aden bala sngap ya kane ke jingkren UPM Narendra Modi don shibun ki briu ki bala sngap tanat ya kane ke jingkren jong PM Narendra Modi andre am don batip ke ka ba don shlandet jong kane ke jingkren UPM Narendra Modi ula ong sa kowe ka jingkren aden bala sngap ya kene shong marwe bat perkhat ke jingmut ka ba kham jiliu jongka ka ba laban long UPM Narendra Modi ula ong ka jing pensitom ya ki khna pule ki bala kren ben ya u ha ka jing yak hi jantar mantar ban penlong ya ki ban mare keleng ki jing bishar man pendik ya ki ha ka imlang salang kanam ya rap yangi ban penkela ya ki jinglong jingman ngakwa ban map yaki baro kabak khadu UPM Narendra Modi ula map yaki ne samla pule bad ula ong ngakwa ban kdup yaki kade ka kamram jongi ban ban i yaki ne samla pule ya kalenti ka bede tongin ya trelang baro ban pen yai shprang ya kari jongi ka yai shprang state menta bad baro ngin ya lam ya kane kari shikmat